cái chinh ông nốt trong Cristiano Ronaldo hay shwa baun shong thait nó nakakam ya lehkai phutbol kat kum ka ching yo alum na ki social media ba pher baun ne orang ya lehkai bol ubakan sai tam hay shwa baun shong thait udakwa ba udak lang sisa baun la ban thap hadu sia jar tele ki kor shwa baun shong thait nakakam ya lehkai bol kum pa phila tiap menta ki gol jong ulada kan thop luat paro uladon hadu pras pa khandai pho khandai ki gol dia ada ong ikheng ha ke ladang ikheng ha ke jingyo thap jo Cristiano Ronaldo haki club ki ba pher ha club Real Madrid lehkai South pa lai pa pratim ka ba gol ulayo ban thap hadu South pa san pho gol naka Manchester United lai pa South Kondo kim South chispa South pho san gol naka Juventus chispa lai pa South kim chispa iwe gol nakane ka club ka ba udon menta ka Al Nassr duk sau kiếm san phop gol te nagari pada nagari ka ba lehkai ula ban thap hadu chispa lai pho teli ki gol te nathai kane kade tang na ki ne ki club mo khan kenya ka to club ka ba ula don menchwa te la ong ru ba une uplia un sa shong thai sa tang kompa Arsenal ne live nan kompa pilai i ha kisha media ba pher omla ban len ka baka jing shong thai jong Cristiano Ronaldo kan sakut pat kan de kan last club ka ba lehkai hak ne ka club ka ba menta kan ka Al Nassr te la ong tang leng ba kan tang hak kan ka club ula ban penkut pat ula ban lehkai last kata ka kim jong te lada ngikheng ba un yo no ba un dap hadu jar ki gor tementa udon ulat yo penta badu praspa khandai pho khandai gor te ka jing thrang jong ban pandap jar ka de stang shispa iwe gor te baka karta jong ro menta dam tharai ula kanjo asa kalai pho khandai snam te khai lada la ban lehkai hadu south west nam ne south west nam ula ban yo ya ki ko ula ban yo ki chispa iwe ko ladang ikheng baro ya ka game play jong hadu menta kala boy si ja aspa balong rupa dai tanggung ne uta player ubat tibet tam ban thap ko lane ban yang jor ba tibe ki player ki ba lehkai lang kum Messi lane Neymar Mbappe te ong dai tang une uta player uba kham tibet tam ban thap ya gol te la ong ka pasutan hat ru ka we ka dai ba une player upom don ya ta kadak ne ta tu hakamet jong ku ba shibum sekendo pada video ki dongwa